152 gram. 2989 biang. 3 kilo 152 biang. Shem. Te phi dei shnong nangno wa? Nongthliew. Nongthliew. Te phi sngew kumno ba phi ïoh ïa kane bad kawei ruh phi dang ïoh mynta shipang ïa kane ka kyrdan kaba ar. Kam dei re? Te phi sngew kumno ba shi kyntien ar kyntien. Biang. Te khublei shibun te kane ka pisa kaba kyrdan kaba ar ngi la song bha ïa kane. Te phin ïoh lane phin ym beit. Biang. Biang. To leit suk leit san, phi dei na shnong. Nongthliew, Nongthliew nangne mo. Nongthliew dei kiba satar ha, ki la wan dei la tip lypa. Te shim. Te ba ha ai no. 2, 3, 4, 5. Te sa khot kumno ïa phi shnong? Khot Bahriew. Bahriew? Bahriew. Oh, Bahriew. Te la riew sham ba shu. Te Bahriew la shu. Bahriew spah, mynta la riew spah mo. So, mynta ka kyrdan kaba lai. Te leit suk Bahriew. Oh, ka kyrdan kaba lai.